Baloch Liberation Army BLA ka kunhon le no na Afghanistan kala shim jingket khli ya ki jingja pen bathai bom improvised explosive device IED ha atli ki jaka kata ha bolan bat kek kabala shim ya ki jingim jong ki khat saw ngot ki Shipai Pakistan laong ba ka special tactical operation squad jong ka BLA kala pen don kam na ki bom IED ki ba pen ya de ki remote ban pen bathai ya ka kali Shipai Pakistan ha shorkan area hamak bolan kani ke jing pen bathai kala pen prai kate ka kali bat ki badon ha kate ka kali nadu ki Shipai bat ki tiar ki tar ki la pra ling khot ling khai ke jing bathai kala shim ya ke jing em jong bro khat an ngot ki Shipai kan thop yo special operation commander Utarik Imran bat subedar Umar Farouk Shosho ki Shipai ka BLA ki la thom ya ka kanhon ki Shipai Pakistan ki badai jong ka bomb disposal squad akulak tigran hajan ka kek Ubam IED bala penya the remote ula bathai ha ka por lai baje no phai snge kat ba katai ka squad kadang jurep ya katai ka jaka ka BLA ka de ka kunhon na ki than Balochistan bat kini ki le no ki kwa ba ka than jong ki ken lat na ka jingsan shar ka ri Pakistan bat bon sen ka thombor ya ki bor Pakistan ki nong shong snong bat ki bom dei na ka than jong ki
baru aku. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.